Kajing puli na kikam jika apostol kalen ang bahriyo kadakot kabaning kong hadu penyo. Ha kito kisngi habang kisunran kila nang bon kiju kibakren Grek kila kenyu Persya iki Hebrew namar balale lendet iki riu kentai jongki hakabaya sam ya kabam kadi man kasngi degi khat ar ngut kila khot lang iki sunran baro bat kila ong kamlong kabadai pangin ino ya kajing ya lap ika kacin ublay khnang ban shimti ya kakam sam jingbam te kumta ko para to jet na pedeng jongpi henyo ngut kirang ba ki badan buram ki badap domen sim bakoj bat kajing stan bat ngien pen khamti haki ya kani kakam ngi pat yaladi ngien IT lot ya kapor ha kajing duai bat ha kakam ya lap ya kakcin te kata kaba ngilaong kalapen subhai kakan hun baro kawai kumta kila jet yu Stefan ubriu baladap da kajingaj bat daumen sim bakoj bat yaw Philip Uprochorus Unikanor Utimon Uparmenas bat Unikolos Ujentil na Antioch balakala syakan yamju kila yalame kini hakamat ki apostol ki baladuai bat bu yalaki kiti halo jengki bat kakti nublay kala nang priang bat kajingbon ki senran kala ki sikat dai ha Jerusalem bat bun ba kiling do kila priang ya kajingeng kaktian jong utrai kasam balai phulai to kajing et be isna e jong me kan long halo jungi kumbangi kermen hame kutrai turisai kajing kemen hau trai phi ki bahong namar kajing yaro kayade ya ki bahong to ingo utrai ha kadui tara da kisitar phauksai to kan ot ha u kisur jing ruai to kajing et be isna e jong me kan long halo jungi kumbangi kermen hame kutrai nabag ten utrai kalong kabasisya wat baro ki kam jungu kilong ki batay mansyania utrai e ya kahok bat kajing le hong bat kajing e ba isna e jungu kapandap ya kaparthai to kajing e ba isna e jung me kan long halo jungi kumbangi karmen hame kutrai hood ki khmat utrai ki pe e ki to ki bating buram ya u ki bakarmen ha kajing e ba isna e jung u ban palai ki men siem jung ki na kajing yam banri pen im yaki hakanem snew to kajing e basin e jung me kan long halo jungi kumbangi karmen hame ko trai kajing plena ka shithi baneng kong u Petrus bakhu kalenong ka baar ka khot ka basaw de bakandai tawan shautrai shauta umau ba im yaw balai kan cai di kibriu henry khamat jong oblay long balajiet baru bakordor pat kom ki mau ba im tolong mapiru ki balatay hagay yeng kanjaman sim banlong ka kanhon langdo bakhuj bantarwa ki jing kanyaman sim ki bau blay padiang hun lang ba Jesu Christ naba ka jing tho ka ong hakmi ngabu hasion yaw mau dong balajiet bat bakordor wat jar banget ha u onom sya penrem namar kata hapi ki banget ulong bakordor henry na ka benca kitu ki banget ulong penban uta umau yau ba kinong cai kilakan caj ula kalalong umau dong penban pad umau ba pelong ki briu ban jentut mau siang ban penlong ki ban kelon naba ki jentut namar kim ka ngoi ka ktien kumbalamang yaki banle mapipan pilong ka jai ban riu balajiet ka jai lingdo bakan jas im upaj ban riu bakhoj upaj jong ublay ba phindum ban banai ki kam badan buram jong utaw balakhot yapi na ka jingdum sha ka jingshai ba phala jong u ka ktien jong utrai kajing pulena gospel bakhoj kat kum uyo anes kalenong kabakhat saw kadkhot kabaningkong hadu bakhanar
Jisul ong halaki senran wat sya pen kuslai gidon ho jong pi tongej hau blei bat tongej hangaru hayeng ukpa junga don chibun kijaka shongne bat da kamlong kumta hatu ngan jin dalai thu api bangalej ban pen kre kajaka na kabenta jong pi bat enda ngalej bat ngalapan kre kajaka na kabenta jong pi ngan sawan biang bat ngan shim ye pi halade bakom ta kat haba ngadon piru pindon pindup ya don hangta bat pitip ya kalenti shano ngan lej utama sul ong hau ko trai ngem tip shano men lej te kumno ngila ban tip ya kalenti tisul ong hau ngalong kalenti ka jing shai jing shi sha bat ka jing em don ban poi shuk pa lai chang danga lada phi lai tho yanga pinjen lai tho yu pa jungaru nado menta phi itho ya u bat phi le yo I ya u phi lem ula ong ha u ko trai to pen I se angi yo pa tang kata ngi don kam uji sul ong ha u kata ngala don rengkat bat phi henrei phim pat itho yanga mo phi lem utaw bali I yanga le I yo pa te balai ken phi ong ha pen I hangi yo pa ha to phim nge bangalong pa bat pa long hanga ya kaktien ke banga kren na pingam kren na ladehi Henry kupau baye sa hanga ule ikikam jung u tonget yanga bangan long hau kupa bat ukpau long hanga lani tonget yanga nakabenta kikam bangale shisha nga ong api uta banget yanga uru unle ikikam bangale bat unle ikikam bakam krau ban yakini namarba ngalet siyaw ka pa. Ka gospel jong utray.